dei ka sem siar kaba nga rieh ïa kine ki khun siar. Mynta kine ki khun siar jong nga ki la don kumba shi taïew mynta ka sngi ki don kine ki khun siar jong nga. Te mynta ngan pynkhuid ïa ka krang jong ki, ngan ai bam ïa ki kaba umur ba la thylli. Ba la thylli, umur ba la thylli. Te mynta ngan ai bam shuwa ïa ki. Te nyngkong nyngshap haba ki poi kine ki siar sha ïing jong ki, phi hap ban ai nyngkong na ka um glucose, mo? Ban pyndei ha itu i shuktur jong ngi, ban pyndei shuktur jong ngi tok tok kumto. Te dep da sa buh. Te ynda la dap kumto shi taïew, kumto phi hap ai ka vaccine. Kane ka vaccine kaba phi ai. Te hap ai hap pynjaw ha i khmat jong ki khun siar jong ki. Te ruh ha ka jingshisha phi hap ban shna kumne da ki nar kumne. Hap ban shna kumne namar ba khnang ba ka lyer ka ïa ka lah ban ïaid lyngba. Kan ym don ka jingsma, kan ym don ka jing kumne kumtai mo. Te nangta ha ka por miet phi hap ban ai kumne, hap kiar kumto. Lait ba ka lyer kan wan, kan pashat mo. Te mynta ka daw, te ka por sngi mynta ngan hap ban law noh ïa kane. Shibit mynta nga dep ban pynkhuid ïa kane ka sem jong ki, ngan law noh ïa kane ki plastik, ïa kane ki plastik kiba nga da kumne. Te ha ka jingshisha ïa ki siar hap ban ri kham bun, namar nga ri, nga pat nga shu ri tang 50 tylli, 100 tylli kumto katba nga lah. Te namar ba ka full job ka jong nga dei kaba la sngi. Te kane ka dei nga kheiñ ïa ka tang ka part time job namar ba ka jaka ruh ngam don. Te nangta plus ba kine ki bai seng bai dang ruh nga dang duna mo. Ta ka daw ngam pat lah ïa ka ban ri bun. Te to kam pher kata paralok. Te mynta ngan ai bam, ngan pynkhreh bam shuwa ïa ki siar ki jong nga. Te mynta nga la dep ban pynkhuid ïa kane ka sem ka jong ki, peit ki siar jong nga mynta ki la ïa bam. Te namar ba ka sngi ka la shit palat, namar kata ka daw nga khriap noh ïa kata ka plastik sha neng. Peit. Hap ban pynlait kumne ki jaka namar ba khnang ba ka sem jong phi ka lait ban don ka jingsma, lait ki siar jong phi ki la khnang ba kin ïoh ka jingkoit ka jingkhiah, hap ban pynlait lyngba kumne namar ba por ba shit sngi. Ha por ba dum ka bneng, por ba slap pat de phi hap ban khriap pynhap biang ïa ka plastik shapoh. Te to.